U nongïalam ka HYC ryngkat ha ka jingkhia jingmut halor ka jingleh shiliang khmat jong ka sorkar u la pynpaw kumba la don teng kiba la pynpaw ha social media ba lada bakla nangne kim salia ban king suloi. Une u nongïalam ka HYC ruh u la kubur ba kata ka lah ban dei haba ngim mad ïa ki jingsuhsat bad ki jingshah leh shiliang khmat. Hynrei kata ym dei ba u kwah ban ai mynsiem ïa ki samla, u la ong. Ha kine ki khyndiat sngi dang shu ïa ki news ba don ki samla kiba ong ba kan poi ka por ba ngin king suloi. Ngan ong phi wat nga ruh nga la ibang ban king suloi te. Shisha haba peit ïa ka jingleh ka sorkar la ibang shisha tang ban king suloi noh. Hynrei kata ngam ai mynsiem ïa phi ki para samla, haba phi la nang phi la stad, ki kmie ki kpa ki la pynnang pynstad ïa phi, kata kam dei ka solution, kata kam dei ka bynta ba phin hap ban pyrkhat, ba phin hap ban shim. Jom sha kawei ka bar ka bynta ngan ong ïa phi. Don bun bah la ha ki social media lane ha ki jingïakhih bapher bapher ki ïa ong ba ngin ïa kyndit bynriew noh. Namar ba ngin sa long ki nongtong um jongno re jongno. Ngan ong ïa phi ha nga marwei nga la thait ban kren kata, ban ïakren ïa kata ka jingkyndit bynriew noh. Balei? Naduh mynno ngi la donkam ban kyndit bynriew, hynrei ngi dang sa ait hapoh ka nep, ki khmat ki dang lah, ki pat lah re ban plit, ngi dang sa bang ban thiah. Na kata ka daw ngi long kumne kumba ngi long mynta. Phi ong, phi ïa ka jingong ba ngin sa long ki nongtong um jongno re jongno lane ki nongthaw ding jongno re jongno. Ngi la dep long ha nga marwei. Phin peit ha assembly, ngi la dep long lypa ki nongtong um, ki nongthaw ding jongno re jongno. Nangta phin peit ha ka khaii ka pateng ruh, ngi la dep long ki nongthaw um, ki nongthaw ding jongno re jongno. Ha PB, ha Motphran, ha ter ter baroh ka Shillong jong ngi. Ki jong ngi, ki trai ri jong ngi, ki trai muluk jong ngi, ki la shu long tang ki nongdie kwai dong, ki nongdie biri dong, die sikret harud surok. Nangta ka khyndew ka shyiap ka jinglong trai. Phin ong mynta ngi dang long trai seh. Phin peit ha sor Shillong naduh ka snem 1972 ïa ka thong motor. Shu ïohi ka khubor naduh kato ka snem ba ong ngin pynkynriah, yn solve noh ïa ka, hynrei haduh mynta ym pat shym la leh ei ei. Ka shu kut tang ha ki khubor. Hynrei kawei kumta kum ka Polo, ka Mawprem bad kumta ter ter. Phi dang nud ban leit kam ba ong ka dei ka jaka jong ngi. Hai kata ka bynta ba ngi ong ba ngi long trai ri trai muluk. Mynta ngi la long, ngi la kut, ngi la long ngi ki nongtong um, ki nongthaw ding jongno re jongno. Peit sa kane ka bynta jong kane ka reservation policy ruh. Phin ong mynta sa tang katno lada ngim pei shkor, kane ruh ka sa jia kumjuh. Te kumba ka seng jong ngi naduh ka central body ruh ka kyrshan ïa kane, ngi ruh ngi kyrshan pura ïa kane ka bynta ba la shim da ka sur ka jong u nong South West. Ha nga phin ong ba ngin sa ngam jyllop, nga ngan ong ïa phi ba nga ap sa tang ïa kata ka sngi, lada ngim pei shkor, nga ap sa tang ïa kata ka sngi ba ngan ïohi ïa ka jaitbynriew jong ngi ba kan sa ngam jyllop noh. Ba ngan sakhi ïa kata ka sngi ba kan sa ngam jyllop. Ym ba nga kren ba nga pynduh mynsiem ïa kane ka bynta. Hynrei ka pynkhiah thaw ïa ka jingmut jingpyrkhat jong nga na bynta ki para samla. Tang ban shu pynkut ïa kane, nga shu ong phi tang kawei. Nyuma, nyuma. Wat la ka ong, wat la ka long ba phin sngew danda teng teng lada phin ïakren shaphang ka jingtip briew tip Blei ïa kane ka por, ha kine ki por ki sngi mynta. Hynrei ngan ong ïa phi, lada u Hitler, u Hitler kynmaw, marwei ïa ka pyrthei u lah ban pynkhih thma. Te ha nga ruh nga ngeit ïa kata ba lada dang don uwei u briew ha ka pyrthei uba tip briew tip Blei, uba dang tieng ïa U Blei, ïa ka jylla jong ngi ruh dang lah ban pynkylla. Tang kata, khublei shibun eh. Im slem ka jaitbynriew jong ngi ba nga kyrmen ba kane ka issue kan sei soh. Khublei shibun eh, tur shaphrang. Im slem ka jaitbynriew jong ngi. Khublei shi hajar nguh eh.